Besuk. Tenrai ngalasim ya gani kabenta ban ngasngoburom ya ke KSU na kabenta kajing ai kajong kai kani kabenta. Syabagan keren ye halor susu tham. Ngakwa ban ongkum ni. Ba ka kasi student union. Apakah sim ya kanu kamat ni ka isu ka bangyong. Kam juklet na okum tu. Bat baleng ong kumni kalong ba haus nam hajar san kadon kajing persyang kat bala ban bu yo mat susu tham ndei hangte abau gidon hangte kasih department re kajing temu kalong ban bu ha kajaka ka pau kumangi i menta bat pi kani ka ka ba ka KSU kalale ban peniang hangni kani ka pen scam ya ka banga ngaong ba ya kanu kamat kapag KSU kalasim kam juklet nre kan yoy berdin adu bandayo ban penurlong ya ka ya kani kasngi kenma burom ya ka lengku sngiyap jongu melung bakrau jong gari khasi babu susotham mengigum kino hikai kamtam naga khasi department yai kenma burom ya uni umelung nakawai kapor sikawai kapor bat kumjo ru nakaliang jong kiseng ke bapher jong kajait benring ikan mau burom ya ke yo senyang uba uni umelung ulano mendabun ki kam ki bautrei larang iken dangi pet ya kajing bon tang arteli ki thuk putri ki bautho kadui teraksiar bat kisngi bare muh nyau terap tang arteli gitup larangi pej ya kajing bon mdan tenrai kajing terai kajong ni umelung kalong ke bakrau hadu kata-kata ya kaba mdei tang kajat benriu ndrei ki banabar ki ai ya kata ka burom kumu ta umelung bakrau jong kajat benriu kasi hangno jong kajing krau jong umelung susutham nakakot ki dui teraksiar habang ipule ki poem jong umelung susotham ki maulanai udeng pilat uklur kidi ki kentin ki ba umelung simtho tang kajing sngau ka bau ka ban supen sngau hakadur jong ka poetry ndre kita ki kentin ki ba mi na du ka telong ka donot ka jongu ki ba kersiu thiak ki ba ukren ukentu ya ki longdin kumdo bakin jam saprang kai ka ba isamla lambok sa manai la kren ki kentin jong ususotham ki long ki ba aiman sim bamdei ya mdei tang ya KSU ndrei iwei pa iwei nangi khamtam ki samla ki badang haban ya lang bai ki jing ki bubun haka puli ka puthi ki jong ki haka je kendu ka je sem ka jong ki khamtam hakini ki por bakin wat kam wat jam ki kentin jong susotham ki aiman sim nakawai kapor syakawai kapor barkai ka bangi naka dui teraksiar ni ya ki jing sngau ki bong melung upen pau ka jing sngau ka jong ka mariang ya ka yeng ka sem bat kumjo ru ni ya kata ka jing tibet ka jong kum unong kalaktin mentangi phai pat syakakot kisngi bare mun nyau trem ya kabang ihang ni ya kabau melung susotham ubat kani kadai ka kot ka bakrau kabau susotham ulano sekejat benriu bat abang ipet ya kani ni pule kani ka kot nadu ka basedang nakajing pensyai kabau susotham ulatho pila bani i kata kajing tibet ka jong susotham pila bani i kajing jeleu kajimut kajing berkhat ka jong susotham ya ka bau lapla ha ka bau tho tang ya ka wei ka poem laisne musim ka por pat nang tau sa tho ki wei pan abangi pule ki kot ya kan ka jing pensyai kai ka banga ngasem bau susotham mula pule jeleu khambun banya ka ba ki research scholar hakidi ki sngi ki pule
wala ka kelas kabaret lalang inujor hagan ki singi ki por ki jongi mentah mlak banujor dre bangi pule ki kot ki jong ususutham ya ka jik thok ka jong ka jing pensyai abo persyang ban batai sapang ke ka puitri ula thok sapang ki ke bakrau bad lengba ki jing thok ka jong ngisngu thu bola pule ki kot ki babon hamtam na ke English literature ini ula pule ki jing thok ki jong Carlyle Scottish philosopher Baderu essays nangta ula pule ke kot epic ke bakrau jong ka parthe ka Iliad bat Odyssey jong Homer bat nangta ula puleru ya ke Paradise Lost jong John Milton nalor kini dang bon sekiwi pat kikot kiba ngana ngapet ke jing tho ke jong u susotham ni ya kata ke jing krau ke jong u ula pule ya ke Greek mythology atarai na pedang jongi tarai tang katukan ni kiban pule Profesor Desmond Karmoplang si nobedin folklore ban pule khambhai ke Greek mythology susotham ula pule ya ke Greek mythology ban compare ban ya nujoru bat kata ki ke mythology ni ki khananiam ke jo ke jaj ban reu khasi manong ba mangiru ngim sim duna na ki weipat ngim sim duna na ki weipat bat ngi susu ya ka jingtrai ke jong susotham kata ka long ba mdei tang umulung nrei ulong ru kom ukritik ubapet hakabedei ba ke imlang salang ubapet hakabedei bat ka literature lada umaut Matthew Arnold uang poetry is the criticism of life ususotham uang ka poetry ka penpau ya ka maya apo bracket ubo ka jingim uang bat haka jingyar ka jongka ngiem bat ngikhi ngamte ususotham la pulene ya T.S. Eliot the tradition and the individual talent tenrei ka ei ka ba ususotham utho ngai ka ba ka lam syata namar ba kini ka kot kisngi bare mo nyok trep ka dei ka kot ka ba utho sapang ka jingya ka jingkhot bangi dei ban sno sela ka jong ka tenrai bangin sno sela ka jong ka handai ka jongi namar lah bang pule ngai ka ba ka jing penkut ka jong susotham ka long ka jaj ben riu ka basno sela ka jong ka tenrai kata ka jaj ben riu kan yai im junom badai kum ta ha ka bangi ba bon ki benta ha ka ba u susotham ukren sapang kini ka benta katu kani kan yok ban pule kini ki egi ya ki kentin ki jong susotham wang kumu kulung baring bor ring mensim hadu bandasan naga syadem ka keme badu sumar keliang ya ka ngiru ngin suthit nengkong syalaga handai ngiru ngin suthit nengkong syalaga handai hangni ukren sapang ka jing don kam ka bangi ngin hab ban suthit jeladi syalaga handai ngimla ban im hasuny ladang ngim yasno bala ka jong ka tenrai ngin sa sya rongno hakini gil jong ke jingkala padu susotham hobo ukren sipang kita ka handai wong ki purinam bat puriskam bala pensngau da ki melung khasi haki saik ser ka duitara wong kita kidei ki Iliad baklemu Homer ki kren sipang ki wei kisngi kumnu handai ka long geri hau susotham kita ki puriskam ki purinam ki bangingis ngau tang ki hanapan berngya ususotham usim yaki kum ki sembok siar namar hangta don ka oral history kawan batai syapang kajat benriu ga jongi ususotham habau kren syapang ka jingsyai wong ka jingsyai kari jingsyai nyewat sodong perthei jingsyai kari ngim tebe ukren sipang kata kajing syai jong kajat benriu kajing syai jong kita ki longshwa manchwa haki benda ki per kata ka long haka sangur haka san perthei haka san hima bat bon ki jing syai ki ba kajat benriu kadon abang akren sipang T.S. Eliot ngamte ususotham what them ya kita ki individual poet
kita ki melung kiban aiman sim lari kiban long kajing betul lenti na ka benta jong u ndrei kawai ka bangi tip ha kata kelong ba utip biang syapang la ka jong ka tenrai bad habau keren syapang kita ki iliat ki ba klam u homa klam ki melung ngisau thu bau bot ya kita ki melung ki balong ki long shwa nadu ki por ki barim bad kumta i ha ka bau susu thamuang nang ta nga sa tem ka dui tara pan pau umau sawa jong ka bor ka mensim ki long shwa men barim sa tem ka dui tara ka mukani ka kot ka jongu isi barim hunyo trap o nga sa tho ye kani balai pan pau ka bor bat ka mensim jong ki long shwa men barim badu kwa ya ka ba ki long din kin yai bot kin long din kenang phai shala ka jong ka tenrai kinom no kinom sya rong no ha kita ke perthei ha kita ki ler ki jingkala ke pher ki bawan nang ta susu umelong susu tham ha ka jing pensyai wong ni hang ni ya kata ka mensim ejri ka jong u ha ka bau kersiu ya ki long din wong nga kersiu te ta kiktien basai kedar ya gajing e lakari na ki hok bat ki jingshai bangidon na barim gajing kersiu syapang gajing e jeri kata kalong bangi ngin yang ha ka hok bat bangi ngin bat ya kata gajing shai ka bangi ladon mdei bangi ong ba kata gajing shai ong unong we ba pidei ki riudum ngin kam no bangi ki bedum ndring lalong lupa ki basyai ong susu thamen ba ki we ki ong ha bedum ha kata kapor ngilatip lupa ngilalong ki basyai pangan ko susu ke ka bawang wang ukasi hendai la utari hapo ba trip penban ulong ubadon laga jingshai namar hakamaya ui yau ble ukasi ulong ubatip baru bating yau ble pagade ka jingkhot na kamta jongi hadu gini isngi ke ba mentaru ya ka bangin habangi ya chaprang hakano gono ka kam ngidon kam bangin long kita ki batip bat ki bating iyaw belay. Nang buon ki benda ki bau susot ha mukren. Ha ka day bat kajing bat ya ka hok bat ya kajing sisya. Ususot ham. Ukentu ya ki long din. Ha ka day bat kani ka hok bat kajing sisya. Ha ka buong ba lada ka hok ka kentiu ya kanu ka jaj penriu. Wong pleng dei kani ka keme jong ka jing sisya. Ka ba hapdeng jong ka jing sayong. Hapdeng jong ka jing sayong ka bateng syan klek. Ka ba pani baladang yeng hala ka jong ka nongrim. Ladang yeng ha ka hok. Wala ka jaj benriu ka jong ka yat hapdeng ka jing ke babon. Nrei ka jaj benriu ka jong kan next camp. Kumta uong ba dei kani ka hok ka balari yangi ka jaj benriu ka batang sitro. Yangi ke jaj benriu ke batang sitro. Ban ngi ka jing jaj benriu ko jong susut ham. Ha ka ba ha ka kot la da phi da pedeng ni phi la da don ki bampat pulis ko ha ban puli ka si bari mon trap. Ha ka ni ka kot ha ka ni ka thup ha ka ni ka poem melung la tho ya ka jing ya lenti ki ba pher jong ka jaj benriu. Mdei bu syaro ya ka jaj benriu khasi ka jongi. Ndrei la tho ya ka jing ya lenti jong ka jaj benriu. Nadu kata ka ayom kser kumno ka jaj benriu ka long ha ka bawong kidang im ha ka tagalenti ka bahok ha ka bawat ublay wan ban yai kai bat ubreu ubreu ya jan bat ublay barabor ndrei kumno ba ka jaj benriu ka layai lang ba ki juk ki ba pher ulo ha ka lanong ulo urngiu ukren jepang ka jingya lang ba jong ka jaj benriu ya kata ka ayom ha ka ba ki babon kila be tang ya ka spa kiba bon kila be tang ya kaspa kila thau thenriu ya kapap haka donut ka jongki mania pensniu iwe ya iwe bat bakumno ka jaj benriu ka hiar bat nang ta pat hadin ngi ya ka ba melung tho kumno ba ka jaj benriu sa chisien ka khebyang ka khembyang namar ba kala phai byang shauble kum ka jaj benriu kala phai byang shauble bat kum ta ukren wong baka jaj benriu khasi jungi kadang im hadu kini kisngi ki por menta namar baka di jaj benriu ka bat ya la ka jong ka tenrai
Wong haka naka poem ngan sat ang ni wong yukse sembay barong kal air nakiway pat kiri baper bunsin ka bam ka ding nrei ka khle jong u kam ing syapo ki mau ki thut ki thiet ki pat kal air ya u kumno kanrat kani ukren chapang ka jat ben riu ka bat ya la ka jong ka tenrai ukse sembay ulong kum ka jat ben riu ka balamat ya ke ding ki baper nrei kata ka tenrai ka jong u kam ing iklik ka jong u kam ing bat kil air ki babun ki lawan ya ban persyang ban penkelon ya ka jat ben riu ban rat ya ka jat ben riu nrei ka jat ben riu ka bat ya la ka jong ka tenrai ka basno sila ka jong ka handai ka pengam sya kita ki thit ha ka bong melung ong syapo ki mau ki thit ki bat kal air ya u kumno kan rat bat ke basngau kemen cucu kalong balai bangi nang ikan mau hadu kini kisngi yau susu tham ngasngau bahaman la kapor ke bangi puli ki poem ke jong susu tham ni ki jing tho ke jong susu tham kaya dei bet tapi bat kani ka jing em ke jongi ke jing shem ke je kenduk ke jongi ha kani ka haki juk ki ba pher pakhat la ka no post nem hadu prapusan teli ki lengku sngiap jong susu tham ngi layo ban kan mau tenrei haman la kapor iktien jong susu tham kidang kren kidang im kumba kidang kren hangi hakini kesni ba menta susu tham muong kari kendang khi kan rau da kumai pat darang ilong ki basnar ki basenrang bat ki batebet kum ki barim un kedau bet chapang ki barim un kedau bet chapang ki barim babu ong kan mau la ki jong ki hendai bangin bat ya la ki jong ka hendai ususu thama ki poem ke jong ukren sipang kita ki riu krau ula temot ya ki riu krau haki poem ke jong u sipang ka jing krau ka jong ki bat kumta ubu ru kata ka kini ki kentin ki ban ong ingi pipat pinle ayu lara pi kwa ban long pi kwa bakari kanang bat kanang don haka ketiga jong pi ban long kum kita ki long shwa ki riu rim ki bala IT ya la ka jong ka jingim na ka benta la ka jong kari na ka benta la ka jong ka kur kren bhas pang ka kur na ka benta la ka jong ka kur wong kan yeng ka wat kesti ban yada ya ka katnu tam shushu na ka benta la ka jong kari bat kumta ubu ya kani ka jing kentu ba mangi ki long din namar ha ka jing pet ka jong ang ibun mangi hadin kini ki samla ki bahadin ngimda kam kwa shu ban long ki snar kamot ki balak ban syak ke jing syak tiet ru syak mai ru syak kren ben ru hap syak ban long usnar babha hap ban tiet ban unda saw hadu banda unda bah bat kumjo ru kren chapang kata bangin long ki basenrang man sim kan theiru hap long de balong senrang re ka man sim ka baskem ka man sim ka baslur pat nang ta wong ka batibit ban ngiem ha kani kisngi ki bangi keli bah chapang ki jing tibit pila ban nang re bidang kam ban tibit kum tau susu thamu ong balada kari kan nang he kan rau da kumbai pan hage kiti jongi ki long din ngidon kam ban long ki bak tibit baru ong tang da kum ta le si hage snem ki bahadin ngindang la ban bat ya kani ka miri long jongi I kentin naka poem uklor ya kapalayo ban ruai rumene dari samlan desmond iyai pen kenmau yang i ha kabau belum susu tham u yai kentu chapang kumno bangiran kam ya kata ka jing tre sitom wong sei kabor te kum ki breu watre banyo watre tang banyo kabam nre artet ru ban kiu naga kerdan jong syaga kerdan jong nagi kedan syaga nam kedan jong kanam te ngi susu ru bahaki ni kisngi ki bangi menta ususu thamu i lupai kita ki jingkela ki babon badu kren ru la kren lupa ru ikini ki jingkela na mana do kapor jong susu thamu lai i ngilai khlek lang ngim syong syu tang para khasi nadu kapor jong susu tham ka selong lai ka dei lai i lupai ka ya ka jing wan rung ka thap jong ginong bai nadu ti ki por mdei tang ki do le inre ki do yong ru but kumta ususu tham ukren ba wong da kumai pat hadin ngin kiu ngin khle bat kiwei pat kibriu ban bot na dien ngin septing lei hakmat jongi layat kiwei kadak jongki ke pau tengkren ukse bayau udon ka klen kaji benro jongi kana haban ya jahmat banyak khle lang bat kiwei
Mereka wei kata kalong bangin kenmau ya laka jong ka tenrai. Om bangin pendekut no ela ka jong ka tenrai. Bat kumta melung susu tham penkut haka ubu ki kentien haka kabakut jong gas kapoim gas hibari mun yotrep kelenong ka bakhaddu haka bau kentu sipang ka jinga teli. Uang kadon kam ya ka jaj benriu bakan long ka bayat teli. Kumbah handai kum talawei kumki ngide banlong kawei kumki kumki long shwa kumki ta ki berim kadon kam yangi banlong banlong kita ki bayat teli kawei ditangkin ni ki kentin Imslem sa kanam ka kerteng jong ususut ham kublai sibun